Papilabu yang ikum kipat ba yasi pilayo sengau balai kum kata ke distrik New Fusna Melaya Nrei ang blok ibun stang jingduna ngai daga jingwan jong ke party ke jingmi jong ke voice of people party ngidon ke jingkermen bangin tray na benta kabha kamiat jong kani kathan kadong jong pi di kublai sibun sai sisien ya pi Dr. Ricky Singkon mentapat ngin poi sai nongkren baar kata ilong ibra brighter mal banyang ibalong UMLA na po maulai konstituensi bangin ai ke jingkren ha kani ke janmet di kumta nga ai ka ha iba brighter mal banyang bin ai ke jing pensyai lor jengi Devani visiteng si kebamta kebani kok nga soban ai kublai hot nga nom ai kublai shu igwaran sene shikmat kan chim ya kapor nre ka kublai na kaliang gajonga kalong kham tam na kamta jong pi ipai ba ibalawan hakani kapor hakani kamadan ya kabangila penbet ban pelong ya kani kecing perung kerteng hawi dei ban ya trailang bat ka party kejongi ka voice of the people party nga priang sobha namta jong pilang baro hot walada hagini si kibamata ngibun lagi kam kijam kijongi bat om takata nrei kham tam kat kani kajing shit jong kaski nrei pila priang ban wan ban idon bentalang bat ka voice of the people party na somra ai kublai na kamta jong pilang baro hot abang apet nang ni kamadan kari kabahe nrei habang ipersang ban yawi kibri rupan mdei shu kibaduna kita kiban wan ban sngam bar haga ju oporu ngange gowan haga nika stengsi ke pamata dei bakwa banya don beta bat banya trailang pat bat ka voice of the people party ken mau ka voice of the people party kumlapen ken mau dei Dr. Ricky Singkon ila ai ka kerteng ka bapen ken mau yanga ya ka wei ka kentien ka badon haga ketien latin ka baong vox populi vox dei ka bamut voice of the people is the voice of God. But hakani ka kalipat ka mamtapan. Kagwa banwanra. Ka jingmut jong ka kerteng jong ka party ka jongi. Yem simla bu kerteng tang ban subu ya kata ka kerteng. Nrei balai na kaliang ka jongi. Nilai tir nilai perkat sani ba. Syabangin ay ya ka kerteng jong ni ka party. Kadawa balai ipoi ban khot ya ka. The voice of the people party kadai kabangila perkat kumbalai sedemi na kaliang gajungi kum kita kibedon kiri orang ba kibedon kajing sokia habang ipar habang ipet habai day baka sinsyar khadar jongani kajela kabai gajungi nilarai ban ai dakani ka kerteng voice of the people party kadawa kalong ba habang iya serum seneng iyo sko ya kajing ut kajong upat ba hakiliang baro badai nama kata daw nakaliang ka jungi ong kadaw ba ka jingmi ka jungi skmat ro kamdai kumaong naduk mene bangin mi skmat ban penrus pa LD lade bangin mi bangin ong bangin yo ya takabur bangin pelokam bakla ya takabur na kamta ka jingi ong ka jungi ande ka jingmi ka jungi skmat kalong bangin penkupur hau pai ba lingba ki babun ki benta bak dai nama kata daw nakaliang ka jungi ong ai ya ka kerteng jo ka party ka jungi voice of the people party namar ngi kwa siya bangin long kita kiban mi ban na kabanta upat ba kata ka thong ka jongi ban kata ka dai ka AA ka bana kaliang jong ka party nyin tristom ban pin orlong ya ka jing thrang ka jong upat ba ubun jong ka ni ka jela ka bait ka jonga bat ka jong mamat thang nakmat dai Dr. Ricky Singkon lang ikli dai ka politics ha ka tien kasi ong ka sinsyar ka khadar Rebang ikren ya ka politics ngimla bankiar abang ibu nong kai jong ka political science apo St. Andy's College ngi kai khna hawi le ka politics bang i donru kani ko wai ka subject ka bang ikren ngi kai khna bang ong ka international politics ban abang ikren ban ka politics kan mau bun sien ka dei be kata ka bang ong ka struggle for power ka bang yele ban yo ya ka bor kata kani ka politics bat ya kata ngimla ban lai bun sien ngiong ngim sko tenat habang ya kran ya ka politics bun na pleng jongi hakini ipor ani kisnem
kibalalik no. Buon na pedeng jongi ngi isi ka politics. Ngi isi ka politics. Reklam das no tu apan. Bagade kani ka politics kan. Ka basandur, ka penwandur, bar ka peniat ya ka jingim, ka jonga, bat ka jongpi. Larang ya keren ya ka politics kan mau. Wanom klet babiong ka politics kadon tang hangtai kapo assembly. Kadon tang hapreng kini ki nrio pungut kita ki MLA. Dia banyak keren ya ka politics kan mau ka politics ka sedang nadu na yeng.